Kitkupar na Khlem jong Rnong san Hima. Samla Kitkupar Rnong sit Watla shimla yo jingjop haga jingakop berwai haga World Championship of Performing Arts arhajar arpunrio kublalong ha Las Vegas. Hynrei ulalong uwe uklul bating shan ka India hakba ulawan payeng dagba yo ayalai tali Takma Ksiar bat art tali Takma Rnong Ryngkat bat ka scholarship award. Dagba mikmat ya ke India Kitkupar ulapen syok biet ya kinong bishar lingba ka surwai jong ulayo akusnam da lai tadi Takma Ksiar bat ar Takma Rnong nak benta kijat jingrwai ba per ba ula shim benta ka ba pen iya ka jingla jong bande buan ki kam ka jingshlur ban shim benta harinsan bat ka jingdon ya ka sur ka ba sngotanat persha ya kinong shim benta na palat nyop hau tali kiri. Kawipat ka jingakop jong ka day ba ulayo ya ka Takma Ksiar na ba ulapoy ha ka top 5 ha ka ni ka jingakop rwai ka ba he ha ka perthei ka badan tang kinong rwai ki batwet tam. Kani ka jingjob ka penpau ba ulalong uwe na kirut bet rwai ki ba shimbenta hau nu usnam ha kani ka rensan. Ha ka wipat ka jingjob jong ka long ba ka WCOPA ka lai khusnam ya Kitkupar da ka first place scholarship bani thu ya ka sap ba kerpang jong Lakmilanti ba kani ka jing ai sngob ha ya kan prilat ba kham he ya ba unyo ban shahi kai pentbet shu kham shalor bat ban yo penpau perthei ya ka sap jong ka jingyai lenti ka ba ai men siam jong ni usamla ki rensan ka perthei ka long ka jing sarong ya ka ri India kham tam ya ka Don Bosco badi ki pat ba ka than stay lamingi ka jing job jong ka pen pau ya usnam ka jing tresh tom bat ka jing minot jong Watla Khlem yo ya ka nam la du Hynrei ka jing yo Takma bat ka jing yo ya ka scholarship ka jing job jong ka lapen scam yo kum we ni kinorwai badang samla badon jing kermentam ha India bat kum ka jing ai men sia mi kinorwai ha ka leng kari